Ka design ki riam yatho baya pher ka way na ka wepat. Tang na wets. Hamaulay moro Shillong. Hagi Khubor kimat yang paham taj Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Shisi hadian balami ka Khubor halo ka jing sha bat kinong di bat ka jing thong ya ki snar khai drop sa golf course ka dor bar shnong penthor umkra golf link kala penram jur bat kerpat ru bakaktin golf link kamde satya banmi ada ja ha golf course namar bakta ya ka burom jong ka dor bar shnong habakran chikla patai Khubor uba Michael Hek ubade urang ba shnong ulong ba ka Shillong club kala ker ya kani kejaka bat ki bu ru ikinong ap pahra Kumta ketika kamram jongki ban talasi shwa ye kinu ki brio ki barung shapo ban lain na kinu ki campus new ha kani chaka ka jingpau ka St Thomas High Secondary School Mairang ha ka puli puthi na way usnem sha way pan hadin bakalala ru ban sei buon wat ki khna puli ki bala yo ban rung ha ka thup top 10 ha ka result secondary school living certificate kamshim lakot tang hangta Henry kini ka school mentau senam asa apusau kala sya jid hadu armut kinong hikai ban yo pediang ya ka teachers award ki armut kinong hikai ki bala sya jid ban yo pediang ya ka teachers award na ka St Thomas Higher Secondary School ki kenthum ya ubabu Manoranjan Borwa bala yo pediang ya ka state awards bat ka vice principal jong school ka sister Cecilia Kuchu Prangwat ki samla ki bala im lali bat im kerni ha ka jing sya te marau how drugs Menta ka kenti kala raikut man penben yala ka jong ka jing im lengba ka jing erap jong ka nyau trap youth council ka balai lam nanti ya kini ki samla ban penthmai biang yala ka jong ka jing im kini ki prangot ki samla bala sendran lang ki bahaya ngasem ki jongki hakami jong ka saltrik Nailur asa apusau klami na ka office trekam jong ka HYC ban let sha sumar haka Alive Again Foundation Rehabilitation Center kabaran haka Jylla asam Usembut meteromba ke Jylla ubas nya bhalang dhar haka saltri Nailur asa apusau ulapha ada ka legal notice show president jong ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Vincent H Pala bandawa baudei ban panma klembu kendon bat ban siru ya ka bai minran khmat ka bakot ya ka shispak lor tingka namar ka jingkeno bat ka jing penjak buram ya ka legal notice lapha shoba pala halo ka jingkeno ba uba asnya bhalang dhar ude unong aktien ni spokesperson jong ka RSS bat ka Bharatiya Janata Party namar ba rangdon hapok jingpet ngor jong ka CPI meteromba ka Jylla konrad kongkal sangma haka saltrik Nailur asa apusau ulai thu ba hau benai risau mentau senam unsaya kendo ya meteromba ka Jylla Assam Himanta Biswa Sarma ban pinstang biang ya ka jinga kran penben sai ki rutli ki jaka ki berangdon hapdeng ka jinga ka japut na ka benta ka wat ka ba benta patnya phash Khubor na Kylleng ki benta jong kari Kayeng dor bar thauan jong Tripura kelaki wen nakada ka jing persya ki seng ki badan ha kalyang persya kata ka Congress bat ka CPIM halo ka jingwan ra ya kamat ya kren hayeng dor ba ban ai khublei ya menterong ba du kri Narendra Modi ubla job yang ha ka sien ka balai bat kum juru ban ai khublei ya baro ki bla sha jit ha ka election lok sabha ka baladam ki MLA kalyang persya kla mi jinda no ayeng dor bar kum kadak ka jing persya ya kani kamat Undang Yalam Kylleng Persya West Bengal Suvendu Adhikari Lat Khoshiti Shaka President Jongkari India ka Draupadi Murmu ban kerpat bakade ban kini no yaki medal bala ai cho Police Commissioner Jong ka Kolkata Vinit Kumar Goyal namar ba shimlala ban tokit benya halo ka jingsha bat board baka jingsha penyam ka Dr. Jong ka RG Kar Medical College and Hospital Nalor kata lat ho ru shaw menteri ketenat kampo ye Amit Shah Presiden ka BJP JP Nadda lalech yengsa jong wei unong seng jong ka parti BJP LK Advani ban penthamai biang ya ka jinglong khot ka jong haka seng BJP ka BJP kala sedang men pendrung khot nado ka artrik Nailur habarok wei kari India barki khot ki baremro ki hab ban penthamai biang ya ka jinglong khot ka jongki man lakan resnam Narendra Modi lokantu yaki nong alam jong ka seng BJP baki dei ban kampai khamat ban pendrung khot yaki samla bat yaki kenthai meteromba ka Gujarat Bhupendra Patel ulano senyang haka Teachers Welfare Fund haka sngi bakari India barok kawai karakhi ya ka Teachers Day ka badai ru ka sngi kha jong President Barim Sarvepalli Radhakrishnan meteromba ulano senyang haka por bagi kena school jong ka St Xavier School bat ka School of Achievers kila lech yang sa jong bat panci karam Menteri Ketenat Kampo yang Jongkari India Amit Shah ulai kublai kerpang ya barok kinong hikai ha barok kui kari India ha kan ngi kerpang ka jongki ka Teachers Day ha kerwo ajing ai kublai ulo ong ba kinong hikai kide kinong sandur ya kala wei jongi kena bat kumjuru ya kala wei Jongkari
Katba ka Presiden Joka ripat ka Draupadi Murmu kalai khusnam chiki prapu armut ki nong hikai ki bala sha jit ban yo ya ka national award. Mentapan ya phash Khubor na Kylleng kiri jong ka Pyrthei. Ka North Korea kala maham ya ka South Korea bat ya ka United States ba kala ong ba ka Jylla jong kini ki artli kiri ka dei ka jingpen shit ban khitma. Ka North Korea kala ong ba ka Jylla kilan met ki shipai jong ka South Korea ba ka US ka bu jingma ya ka shongsuk shongsan jong ka North Korea balada dan kam ka North kan hab ban pen ya ka kam. Ka United Nation kala mang pisa $100 million na ka Central Emergency Response Fund na ka banta ka ri Bangladesh kala mat ya ka jingshlei ka bajur. Lingba ka ni ka pisa ka Bangladesh kan yo ban ai jingarap ya ki real million ngot ki nong shnong jongka ki bala sha leg shop ha ka jingshlei Kumba kalong menta kiran palat sanlak ngut ki brio ki bala shapin kan ria no ki jaka sa ki jongki ban nyaw hajar tli ki skur ki lahab ban khang ka Bangladesh kala khen antat ba ka jingjulor kanam duna ya ka shispa san punrio million US dollar u president berim ka United States u Donald Trump lo ong ba ka Pyrthei menta ka don hapedeng ka jingshong sir bat la ru ban khie ka thma ba ka balai bat ulakop ba dei tangma u bala ban pinsange ya ka thma Utram mula pha ik Khubor ki nong shong jangkari Amerika da ka baong baki don kam yo president uban ya lamba klai ki shakathma. Menteri Ramba do Korea Narendra Modi ubadang don mentah Singapore ulaong baka Singapore ka deka nuksa ya barok kiri ka Pyrthei nambar baka deka ri ka bala Kyustet ha barok Kylleng. Modi ulasoi bun tili kisah sekolah hapadeng ke India baka Singapore banyak trelang hakiba bun Kylleng. Lai pulai ngut kinong Palestine kila yap pat shispa sa phongut kila mensau ha ka jingkhnra ka Israel la kumba shita yawe e menta ha West Bank ka Israel ka likhnra ha West Bank menta la pras ngi lenter u Commissioner General jong ka United Nations Relief and Work Agency for Palestine Refugee in the Near East u Philippi Lazzarini ulo ong baka jingjulor ha kini jingkhnra ka shipa Israel kala jur ka kam jongo ka Pyrthei ha Lebanon kala ta bha na do balami ka jingkan at ha preng ka Hezbollah ba ka Israel Uperi Ashkar unang alam jong kiseng kitrai hotel ulai thu bamenchwa haba ki brio ki bancha Lebanon kisa kumba arbanaye ye henry mentapan tang shipho ni khatsan sngi kila phetno par kitrai restaurant ru kila un namar ba barosh kata ki bun kamha henry menta amdan kam yeshu ka kunhun le no na Iraq ka Islamic Resistance kala kam makadi maka ka bahyar thma ki drone ha Haifa port jong ka Israel Kalakam ba kani ka jinghiar thma kani ka dak jong ka jings ngaulam yakinong Palestine ha Gaza Strip bar kala berngam ru bakandang ya biteng ban hiar thma ya ke Israel. Tikito kilong Khubor hagimat kimat madasngi. Kublai.